Kahin Trap National Youth Front Malim Circle hakasimbalang jong katayo kalalik jurip ya kejaka kisipai ni ke defense land ke badan marjan bat ke jengking rim jong kawa Shirpi bat lasyam baki bor sipai bat kibriyo ki basa hakan ni kejaka kila pentut pathar ki nyut kinyer syakawa Shirpi ke HNYF Malim Circle hapok ke jingalam jong Presiden ubak Seibor Lang Karbudan bat General Secretary ubak B Marbanyang kila penlong ya kene kejing jurip halo kejing yok pedang ya kejing ujor bapersya ya kejing pentut jabo syakawa Shirpi na kijaka sipai ki badon harut jong kawa hagani kejing jurip kini kinuyalam keseng kila syam dala kijong kikmat baki sipai bat kibriyo basyong basa hakijaka sipai kim sim lanyo kor setia ya kejing khut jing suba jong kesaudong saukun bat kila penlong ya kawa Shirpi kum kejaka bret nyut bat kejaka pentut ya kejaka liana ki yeng kesem jongki te man ngapor habang ila ya brobor nang nilentian ni kini jabo jaban bat kini bro kini jabo jaban kili lum sa the sunapani te kabadai ka hap ha ka jaka jongga opor selong melim kan te habang ni ka babun ki mar ka jing sma ka jing long kini jing jabo ni kala panwara sa jing pang lai pujat te kalong kai ka ba long isat met ka ni te habaki berat pathar kumne te ilam nom ta ngin lai ngin ka jing mut jungi ngin lai kendo swai udisi ngin yakran bodisi te nang to ngin ngila bani kendo ru baki he jongga ne kontan bot te bani yakran halor kini ki baro ni jing jabo khamtam kum kani jaka bagi manjurep mentale kemun ngin dai kran khang khang hi ngin li kendo khang khang hi spai pm barabor di ki bale khuai an amdai tanga ban yadai kari ni don ro kete ki discipline ki ban penish pai ba no ban le khui ai le maki ki ban ban ai ka nuksai pai ba ma le maki ban pri de kuni nuksa long kai ka jing bom ya hap kan long tengin naklang jongi kasengi karparoi ka sarkar mom kan ban sim gini ki action ban habar kini immediate action besu banong bangin ban sale ka pan kloi kat bala mar kani kat ba finong ban finabu teng kani kam te kani kan sa kana kani hadam sai kanang jur kan kajing jur kinyot ki jabo tengi naklen sungi kerpare ka government ti saba der kam kloi ta simkhia no kani kam mar kani kam de kam jong no handai ka jongi bujong ka state bro away tengi kerpat tang kita hi ni kerpare government ban kin kam sim no ka man sim lai no kam kloi lor kani ngimda dei bandan kam kita jingkiar katuka sense bong ba in dei ki bere ki banlong ki ban lek khoj in wat ya jing khoj jong long ni dei ban sedang nalade hi dei ban suya brat pathar ki plastik ki nyot ki nyer na ki bilor na ki spolentis ken khamtam kani kari jongi le kari ka ba itanan kari ka transport ka jaka ka ba paunam hai bro rang le si gumni ta sai kan poison bro tang jabo jaban sudah te ngasrai nakleng ka government ni kerpat bakan sim action la kini bar kadi ban kan ka ai kajing hikai ka ba iu na balik spire kin nam tekini ban ai kajing maham meladal la da kidang yele kumni te ka ban naleng ka sokar ka ban sim ka ban ai da ke batia halor kini kijing syam kani ka seng hakani hi ke chanmit kala let ru ban ujor ya kani kijing le jong kisipai sha chairman jong ka committee on environment jong ka yeng dobar thwan ke jala uba sk sun hakani kijing le ujor kani ka seng kala kan tu jor ye ki bor ki badai khmi baki dei ban le da ka bateng ye ki badon kti ban pinjan bat pinjabo ya ka saudong saukun bat kawa Shirpi Nakalyang chairman ka Committee on Environment uba SK Sun ula shimkhya bhaya kani ka jing ujor jong ka seng HNYF bat ula batha ya ka Meghalaya State Pollution Control Board bakan ne jurip mardor bat ban IT khamklo ya ka kaiphat sha ka committee ka committee kala pentip bakan sa shong jingalang ha ka arphnyo tarik mentau benai banyak kran halo ka jing ujor jong ka HNYF bat kumjuru ya ka jing ujor jong ka seng San Shinong Persya ya ke jing pentut jabo kisipai ling sun sha Elephant Falls bat kiwe kiman la pentep bahakan ni ke jialang nsa khotru ya ke officer jong katanat Shillong Municipal Board ka Urban Affairs Shillong Cantonment Forest u Air Vice Marshal jong kisipai ling sun ka Meghalaya State Pollution Control Board
ka Central Pollution Control Board Shillong bat kibai. Meghalaya State Pollution Control Board kin sa aika report bat ngin sa khot sa ka meeting ga mangimut men perlong arpinyu terik mentau benai apo kani ka conference room jong ka assembly hostel ha ka bangin sa ai kreni ke babun ke issues omdei tang kani ka jing jabo jong ka te ka Elephants Fall ru away ka ba kitu ki Sanchnong Welfare Association ke la complain changi ya kajing penjabo ya ketika Elephants Fall la ka Air Force katuru ka di ka wake issue kani ka baik mentah kala di sa ka wake issue nang tapat kajing jabo jong ka Umyam Reservoir na kadaw kajing penjabo ikini ki artli ki natwa kawa umkra bat kawa umshirpi kuru ka di ka wake issue bat ka baar ka balai nang ta ka di ka issue ya ka jingdap jong kini ki jabo apo Umyam Reservoir ka bala penlong ya ko Umyam Reservoir ba umla shu ban store ya ko kumadai ban store bat ka bala kata ru ya ka power generation ka bala kata yu pai ba menta ha ka jing shang ya ka jing penjabo ya kini ka Elephants Fall ngila bu tarik ban khot ak arpo tudik u December ngila pak city ila mut ban pak city ya wadai utu air vice marshal body in charge ke establishment jong te air force ang tai ro bat yikitu ki nongket kam jong kani ka Sanchnong Welfare Association te henry ka donno katu ka jingya ki ILP tengi hapan puspun no te hakar pinyo trik ngin khat lang kumju ya ki nongket kam jong ka Sanchnong Welfare Association nang ta ya tu air vice marshal ba pek establishment jong ke air force te kumju ro ya ki nongket kam jong kini HNYF ki ba ai kini ke official complaint batakas ni ya kini ke jing bread nyut ang tia po shirpi bat kumju ro ngin khot ya chief executive officer jong ka Shillong cantonment